Na ka Salm 116, nombar 810. 810. Da ei ngan siew kylliang ïa U Trai namar ki jingeh ba jong u. U ri ainguh ngan rah U Trai ïaroh kyrteng jong u. Nga shaniah nga ngeit U Trai bad nga jynjar ban da ïap. Peit u briew nga dei ban phla ong kan la la shaniah. Nga tyrwa u ri U Trai ngan khot kyrpad kyrteng jong u. Ngan pyndep kular U Trai ha khmat paidbah jong u. Da ei ngan siew kylliang U Trai namar ki jingeh ba jong u. U ri ainguh ngan rah U Trai ïaroh kyrteng jong u. Ba kordor ha khmat U Trai jingïap jong ki riewkhuid jong u. Trai nga long shakri jong me, u khun shakri jong me. Nga tyrwa jingainguh bad khot kyrpad u nongpynim. Ngan sa ïaid ha khmat U Trai ha ri jong ki baim. Da ei ngan siew kylliang U Trai namar ki jingeh ba jong u. U ri ainguh ngan rah U Trai ïaroh kyrteng jong u. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga ainguh ïa me ko Kpa ko Trai ka bneng bad ka khyndew. Naba me la buhrieh ïa kine kiei kiei na ki bastad bad ki basian. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por haba u la kiew ha ka lieng, u Jisu u la leit sha shiliang duriaw bad u la leit sha ka shnong. Bad ha khmih ki la wanrah ïa u uba pang ïap shiliang, uba thiah ha ka palong. Bad haba u Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uba pang ïap shiliang, To sngew shngaiñ ko khun, la map ïa ki pop jong phi. Te ha khmih, katto katne ngut ki stad aiñ ki la ong ha lade, Une u briew u kren beiñ Blei. Hynrei u Jisu u la tip ïa ka jingpyrkhat jong ki, u la ong, Balei phi ïa pyrkhat sniew ha ki dohnud jong phi? Namar kano kaba kham jem ban ong, La map ïa ki pop jong phi, ne ban ong, Khih joit bad to ïaid? Hynrei ba phin dup tip ba u Khun u briew u don ka bor ha ka pyrthei ban map pop, nangta u la ong ha uba pang ïap shiliang, Ïeng joit, rah ïa la ka jingthiah bad khih leit sha ïing. Uta u briew u la ïeng bad u la leit sha la ïing. Haba ki briew ki la ïohi ïa kata, ki la sngewphieng bad ki la ïaroh ïa U Blei ba u la ai kat kane ka bor ha ki briew. Ka Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ha U Jisu Khrist, ha ka jingpule kaba nyngkong ngi ïohsngew ba u Abraham u pyndep ïa kaei kaba U Blei u la phah ïa u. Ngi tip ba U Blei u la kular ïa u Abraham ban ai ïa u ki khun ki kti ki ksiew kiba bun. Hynrei haduh kane ka jingpule kaba nyngkong ngi ïohi bad ïohsngew ba u Abraham u don tang uwei u khun. Hynrei wat lada U Blei u la ai ïa u tang uwei u khun, U Blei u dang dawa ïa u ba un ai jingkñia ba kyrpang ha U Blei da la u jong u khun ba marwei. Bad ngi ïohi ba u Abraham u don kata ka jingïeit ïa U Blei, u don kata ka jingngeit ha U Blei, bad ka jingshaniah ha U Blei, bad u kloi ban aiti ïa lade bad wat ïa la u khun ba marwei jong u. Dei namar kata ka daw ngi ïohsngew ba u Abraham ryngkat bad u khun jong u ki la kiew ha jrong u lum ban ai tyrwa jingkñia kthang ïa la u jong u khun ha U Blei. Bad ngi tip ba U Blei u la ïohi ïa kata ka jingïeit, ka jingshaniah, ka jingkyrmen bad ka jingaiti jong u Abraham wat ïa la u jong u khun ba marwei jong u. U Blei u nang kular shuh shuh ïa u ba mynta un ai ïa u kita ki khun kiba bun ha kane ka pyrthei. Bad ma ngi ki dei kita ki khun ki ksiew jong u Abraham. Ko hynmen ko para, ka jingpule kaba nyngkong lyngba ka jingim bad ka jingleh jong u Abraham ka hikai ïa nga ïa phi iwei pa iwei ba ma ngi ngi dei ban don ka jingngeit ha U Blei kum u Abraham. Ba ngi dei ban don kata ka jingshaniah ha U Blei kum u Abraham. Bad ngi dei ban long kum u Abraham, ban aiti ïa lade, ban aiti ïa kaei kaei kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi. Namar kat kaba ngi don ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, kam dei ka jong nga ka jong phi, hynrei U Blei hi da lade u ai ha ngi. Dei namar kata ka daw u Abraham u khot u wer ïa nga ïa phi ba ngin aiti lut tylli tyllan ïa lade ha U Blei. Bad kumjuh ruh ha ka gospel ba mynta ka sngi, ko hynmen ko para, ngi ïohsngew ba U Jisu u la wan phai na sha shiliang ka duriaw, bad haba u la poi ha ka ryngkew, ki briew ki wanrah ïa u uba pang ïap shiliang. Haba U Jisu u ïohi ïa kane ka jingleh jong kito ki briew kiba kit kiba bah, kiba wanrah ïa une u briew ba ïap shiliang, u ïohi ïa ka jingngeit ka jong ki. Dei namar kata ka daw u don ka jingsngew ban leh ei ei na ka bynta jong u bad na ka bynta kito ki briew kiba don ka jingngeit ha u. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi to ngin ïa puson katto katne ki point kaba ngi ïoh na kane ka gospel ba mynta ka sngi. Kaba nyngkong, kito ki briew kiba sngewrit bad kito ki briew kiba don ka jingngeit ha U Blei, U Blei un ai ïa ki ka jingmap, un ai ïa ki ka jingisynei, bad un ai ïa ki ka jingkyrkhu, ka jingaiei kaba ki donkam. Dei namar kata ka daw ngi ïohi ba haba U Jisu u ïohi ïa ka jingsngewrit jong kine ki briew kiba kit kiba bah ïa une uba pang ïap shiliang, bad ïohi ruh ïa ka jingngeit jong ki, ka gospel ka ong. Bad U Jisu u kloi ban kner ki kti ki jong u ban ai jingmap bad ban ai jingisynei ïa une uba don ka jingpang ïap shiliang. Bad kumjuh ruh ngi ïohi ba haba U Jisu u ong ha une uba pang ïap shiliang, ïa ki pop jong phi la map. Kaba mut, U Jisu u tip ba ka pop ka don kata ka bor ban pynshitom ïa nga bad ïa phi. Ka don ka bor ban pynsaja ïa nga ïa phi. Hooid, ym dei baroh ki jingpang kiba ngi ïohmad ha ka jingim ka jong nga ka jong phi ki dei na ka daw jong ka pop. Hooid, kim dei. Hynrei don pat ka daw ba ngi pang ngi shitom ha ka met ka phad ka jong ngi, khamtam eh ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, dei na ka daw jong ka pop, dei na ka daw ka jingbakla jong nga bad jong phi hi. Hynrei U Jisu u hikai ïa nga ïa phi, lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, khamtam eh haba phi pang dei na ka daw ka pop ka jong phi, phi dei ban ïoh jingmap na U Blei. Phi dei ban ïoh jingmap na U Blei. Haei ngi lah ban ïoh jingmap? Tang na U Blei. Bad U Jisu da lade hi hapoh ka balang ka jong ngi u buh bad u ai ïa ngi ka sakramen kaba lah ban sait, kaba lah ban weng noh, ba lah ban map noh ïa kito ki pop ka jong ngi. Bad lyngba ka jingmap ïa ki pop, lyngba ka sakramen jong ka jingphla pop, ngi ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura. Ko hynmen ko para, haba ngi kren shaphang ka sakramen jong ka jingphla pop, ma ngi iwei pa iwei, nyngkong nyngshap eh da ka jingsngewrit, da kata ka jingngeit, bad ka jingkyrmen, bad ka jingaiti jong ngi, ngi dei ban leit phla ïa la ki jong ki pop. Haba ngi leit phla ïa la ki jong ki pop da kata ka jingngeit, da ka jingkyrmen, bad ka jingaiti ka jong ngi, khlem pep ngin sa ïoh ïa ka jingmap. Bad kumjuh ruh, ngi dei ban kynmaw, ko hynmen ko para, ka sakramen jong ka jingmap pop kam dei ka, kumba ong ka ktien nongwei mo, kam dei kata ka license ïa nga bad ïa phi ban leh pop. Kam dei kata ka license, ka bor kaba ai ïa nga ïa phi ba ngin leh pop. Ngam dei ban ong ba, oh, ngi don ka sakramen jingmap pop, ka jingphla pop hapoh ka balang ka jong ngi, dei namar kata ka daw ngi lah ban leh pop. Ngim dei ban shim ïa kane ka lad ka kabu kaba U Jisu la ai ïa nga ïa phi. Hooid, ka sakramen U Jisu la buh ïa ba ngin ïoh ïa ka jingmap ki pop. Hynrei ma ngi pat ngim dei ban shim ïa kane ka jingong mo, ba kam dei kata ka license. Hynrei ha man ka sien ba ngi leit phla ïa ki pop ka jong ngi, haba ngi leit sha ka sakramen jong ka jingpynïasuk, ngi dei ban pynkynmaw ïa lade ba ka dei ka jingïeit ka jingisynei ka jong U Blei. Ba ka dei ka jingïeit ka jingisynei ka jong U Blei na ka bynta jong ngi ki briew kiba duna. Nangta pat kaba ar kaba ngi ïoh na kane ka gospel kaba mynta ka sngi ka dei kane. Kito kiba sarong, kito kiba khñium ïa U Blei kin sa ïoh jingtim. Ngi ïohsngew ha ka gospel, haba kito ki briew ki ïohsngew ba U Jisu u ong, ïa la map ïa ki pop ki jong phi. Kito ki briew kiba don hangto ryngkat bad U Jisu ki ong ha U Jisu bad ki don kata ka jingkhñium ha ka dohnud ka jong ki, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, une u briew u kren beiñ Blei. Ko hynmen ko para, ka jingkhñium jong nga jong phi ïa ka bor jong U Blei. Ka jingbym shaniah jong nga jong phi ha ka bor jong U Blei. Ka jingsarong ka jong nga ka jong phi ha la ka dohnud. Lada ngi don kata ka jingsarong khlem pep, ngim don kata ka jingsngewrit, ka jingpynrit ïa lade ha khmat U Blei, ngin sa ïoh jingtim. Lada shisha ngim kwah ban ïoh ïa ka jingtim, ngi dei ban long kita ki briew kiba pynsngewrit ïa lade. Ngi dei ban long kita ki briew kiba pynjem dohnud ïa lade ha khmat U Blei. Khamtam eh ha ka bor jong U Blei. Bad kumjuh ruh ha baroh ki jinghikai kiba U Blei u la ai ïa ngi lyngba U Jisu. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, haba ngi wan ban shim bynta ha kane ka Mass kaba khuid, khamtam eh haba ngin pdiang ïa ka met bad ka snam jong U Jisu lyngba ka Eukharist, to ngin aiti ïa lade ha U Jisu. Nyngkong nyngshap eh ngin aiti ïa lade ha u da ka jingsngewrit ka jong ngi, da kata ka jingkyrmen ka jong ngi, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingmap bad ka jingisynei jong U Blei. Bad kumjuh ruh kaba ar, to ngin weng noh na ka dohnud jong ngi, na ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, na ka jingim ka jong ngi, ïa kane ka jingsarong bad ka jingbym shaniah jong ngi ïa ka bor jong U Blei. To ngin aiti ïa lade ha u ba ngin ym don shuh kata ka jingartatien ha ki bor jong U Blei, ha ka jinghikai jong U Blei lyngba U Khun jong u, U Jisu. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen. To ngin ïeng, ngin phla la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun marmarwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba shah la beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah nongpynai ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la ïar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta u wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 375. Ha ka pliang lem bad u ïalade nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, jong me, kum shi jaw ha ka khuri Trai lem bad me to sha ngan sah. Me ka waiñ nga bad ka um, ïasnoh lang nga ka jingkñia. Ai ngin im namar jong me baroh shi sngi man la ka sngi. Wan ne shu ma ngi ba im, dei ma me ba im ha ngi. Ha ka pliang lem bad u ïalade nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba pyntreikam da ka jingsbun ïa ka bor jong ka jingmaïa jong me, to ai ngi kyrpad ba ka jingshakri jong ngi ïa me kan long kaba ïadei bad kine ki jingai ba kyntang. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ai nguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka deiti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ai nguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar haba ka pop ka la pynsakma kylleng ïa ki khun jong me, me la mon ban lum lang biang ïa ki ha me hi, da ka snam jong u Khun jong me, bad ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, khnang ba ïa u paid ba la pynlong kawei na ka jingïatylli jong ka Trinity, yn lah ban pynpaw kum ka balang jong me, kaba long ka met jong u Khrist, bad ka templ jong u Mynsiem Bakhuid, na ka bynta ka jingïaroh ïa ka jingstad ba bun syrtap jong me. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana khlem kut, wai Hosana ïa U Blei junom. Ïa sa nga sha jrong, Rwai Hosana khlem kut, Rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me u la kdiah ïa u bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pyndap ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, ka kynhun ki Bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin ïa tyrwa ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ki pop jong ka pyrthei, suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok men wan rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me i shisha, A Blei u sim jong nga, bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haduh u pule don, haduh ka waiñ me don, U Blei u briew pura, u nongpynim jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jingtngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long, shait shngaiñ na me nga. Nga khublei ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Na ka bynta kane ka khyllipmat, na ka bynta kane ka por kaba kyrpang eh ha ka jingim ka jong ngi, ka jingwan rung ka jong me ha ka dohnud ka jong ngi, ha kane ka step, lyngba ka met bad ka snam ka jong me. Ngi wan ban aiti ïa lade ha me ko Jisu, da ka jingngeit ka jong ngi, da ka jingkyrmen ka jong ngi, da ka jingshaniah bad ka jingïeit ka jong ngi ïa me. To wan ban shimti ïa ngi, to wan ban kyrshan ïa ngi, to nang ïai wan ban ai bor ïa ngi, ban ïalam ban ktien lynti ïa ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom ruh, ko Jisu ba ïeit eh, ba men kner ki kti ki jong me, men ai ki ka jingkoit ka jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop ha satlak ka pyrthei, ba ma ki kin don kata ka jingktah da ka bor jong Mynsiem Bakhuid jong me, ba kin wan phai biang sha me. Ngi duwai na ka bynta ka jingsuk ha satlak ka pyrthei baroh kawei, ba lyngba ka jingïeit, lyngba ka jingisynei ka jong me, ka jingsuk kan wan, kan pyndap kyrhai. Khamtam eh ngin ïa duwai na ka bynta i Lucy, na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah ka jong i. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah jong i Scholastica, ba ma i ruh un ïoh noh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong u Albinus. Jisu ba ïeit eh, ngi nang ïa aiti ïa lade ha me, da ka jingshaniah ka jong ngi, da ka jingngeit ka jong ngi ha me. Jisu, wan ban shimti ïa ngi, wan ban ktien lynti ïa ngi, ïalam ïa ngi, ba ngin ïeit kham kyrpang ïa me. To ngin ïa duwai. To ai ba kane ka jingkñia ba kynja Blei kaba ngi la tyrwa bad kaba ngi la ïa bam, kan ai jingim ïa ngi, ko Trai, ngi kyrpad, khnang ba haba la teh song ïa ngi bad me ha ka jingïeit bymjukut, ngin lah ban sei ki soh kiba neh sha junom. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk, ïeit bad shakri ïa U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewbha ïa U Blei. 314. To sngewbha bad to kmen, buh U Trai, ka bainong bakhraw, ïa phi ka ap ha bneng. To sngewbha bad to kmen, buh U Trai, ka bainong bakhraw, ïa phi ka ap ha bneng. Suk kita baduk ha la jinglong mynsiem, ka spah ka bew ïa ki kam tymrang. Suk kita kiba ïam bad ba ïaid sha jingeh, U Trai Kynrad ïa ki un pyntngen. To sngewbha bad to kmen, buh U Trai, ka bainong bakhraw, ïa phi ka ap ha bneng. To sngewbha bad to kmen, buh U Trai, ka bainong bakhraw, ïa phi ka ap ha bneng. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long, kumba mynta, kumba barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.